khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khublei phi ki paralok baroh ha kane ka por, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program Ki Saw Aïom Ki Por ba la wanrah da u Nongsaiñ Hima. Te mynta ka kynti jong kane ka program paralok ngi don hangne ha ka shnong Mawkyrwat. Bad na Mawkyrwat ruh ngi don sa kumba duna shi kynta ei ei kaba ngin wan ïaid sha kane ka shnong Sngi Mawleng. Ha kaba ha kane ka program mynta ngin ïoh ban ïakren bad ngi sngewtynnat ba ngi ïoh ban ïakynduh ïa iwei na ki longkmie iba la dang ïa peit ïa kata ka jinglong jingman jong ka rta dei. I kop pat ïa ka kam kaba i leh. Bad ini im donkam shuh ïa kata ka jingpynithuh namar ba nga tharai ka pyrthei baroh kawei. Ong noh, ym tang ha ka jylla, hynrei ka pyrthei baroh kawei ka la ithuh ïa ini i kong. Bad ita i dei i Kong Kmoin Wahlang. Te ha kane ka por paralok phin ïohsngew khyndiat khynsoit i jingïakren jong ngi bad i Kong Kmoin ha kaba ngin ïoh ban tip ha kaba dei bad ka jingïaid lynti jong i naduh ka sngi kaba i sdang ban ïashim bynta ha kane ka jingïamareh thong lane kata ka marathon mo. Bad nga tharai lyngba ka jingïoh lad jong ngi ban ïakren bad i Kong Kmoin kan long ruh ka jingai mynsiem ïa phi bad ïa nga ruh ha kajuh ka por paralok khnang ba namar ba kumba nga ong mynne lada phi peit ïa ka jinglong jingman jong ka met mo. I kop shuh ba in dei ita i longkmie iba dang khlaiñ bha kata ka bor met. Ban mareh ïa kita ki jingïakop bapher bapher ki marathon kiba la pynlong ha ka jylla, ha ka ri. Bad kaba sngewtynnat eh ka long ba mynta in leit ban mihkhmat ïa ka ri India hi, ïa ong noh ïa ka jylla ïa ka ri India ha kawei na ki jingïakop kaba heh tam kaba tip kum ka Pan Pacific Masters Game kaban long ha Queensland, Australia. Te to ngam kwah than ban bun ktien namar ba ngan ai lad hi ïa i kong ruh ba in batai ïa ngi khyndiat khynsoit ha kaba in ïasam ruh bad ngi ha kaba dei bad kane ka jingïaid lynti bad ka jingpynkhreh jong i mo. Te kumba nga ju leh hi na ka por sha ka por khlem da pynslem te ale noh kein mynta ngin sdang noh ïa kane ka jingïakren jong ngi bad i Kong Kmoin Wahlang. To kong, ha kane ka por nga shim ïa kane ka bynta ban pdiang sngewbha ïa phi sha ka program jong ngi Ki Saw Aïom Ki Por mo. Te ngam lah khlem da pynpaw ka jingkhublei namar ba nga sngewthuh phi long i briew ba bun kam bha tang ba phi pyllait por khnang, khublei shibun eh. Te hooid kane ka dei kawei na ki program kaba ngi shait sngewtynnat bha ban leit sha ki bynta bapher bapher jong ka jylla Meghalaya. Kat shaba ngi i tip lane ngi ïoh jingtip ha kaba dei bad ki briew kiba don ïa ki sap lane kita ki kam kiba khraw kiba ki leh kiba ki la synniang sha ka imlang ka sahlang. Te mynta ka kynti pat de ka jingïoh lad jong ngi ban ïakren bad phi te ka long shisha kata ka jingkmen kaba khraw kein mo. Te to ha kane ka por nga kwah ba phin shim ïa ka bynta kaba nyngkong eh bad kata ka long ba phin pynithuh ïa lade mo. Naduh ka kyrteng trai ïoh lehse ki paralok jong ngi ki shu tip ïa phi ba oh i Kong Kmoin Wahlang. Te ïoh lehse ka dang don ka kyrteng trai kaba ha rieh jong phi. Ïathuh ïa kane ka shnong kaba phi shong phi sah, kane ka kyntoit shnong ki khot kumno, nangta pat de phi trei phi ktah kum ei ei, nangta pat de ki khun ki kti phi don katno ngut. Mynta kumba nga ai khublei na ka bynta ki khun samla ba ki la lah ban wan ban shim jingkylli na ka bynta jong nga ha kane ka ïing ka sem. Te nga ai nguh ïa U Blei namar ba U Blei u la ri u sumar ïa nga bad u la kti lynti ïa nga. Dei ka lyngba ka bor jong U Blei. Khlem U Blei ngam lah ban leit ïa leh ïa kine kiei kiei ki kam baroh khoit. Dei mynta ngan ïathuh shuwa ïa lade ba nga dei ka kmaiñ Wahlang bad ka rta jong nga pat ka dei ka rta jong nga la 76 snem mynta. Bad ki khun jong nga mynshuwa nga la kha haduh 16 ngut, tangba mynta nga don tang 12 ngut. Te ki khun ksiew jong nga pat ngi la don 44 ngut, 54 ngut. Khun ksiew 54 ngut? 54 ngut. Te ki khun miaw pat la hynriew ngut. Hynriew ngut. Te ka hane ka por ngi ïathuh ba nga dei na kane ka, nga mih na kane ka district. District South West, district Mawkyrwat. Bad ka shnong jong ngi ka dei ka shnong Sngi Mawleng. Sngi Mawleng. Sngi Mawleng. Te nga la shim bynta ïa kane ka jingleit ñiah marathon naduh u snem 2019. Oh, ka mut phi dang shu sdang shen hi ne? Nga la dap 70 snem nga dang sdang ban leit ban practice namar nga ïoh ka jingpang ka jingshitom. Te nga don ka jingpang jingshitom nga sa leit ban dih dawai nangno nangno ruh la 3 snem nga la thiah ha ïing. Te nga la wad dawai ruh kam myntoi ei ei re. Te hadien kita ki khun ki ong ïa me ngin ïa leit wad dawai noh na, nato na Mawkyrwat na poh dispensary. Te ngi la leit wad dawai na dispensary. Te u doktor nga la thiah shi taïew, te khlem lah ban ai dawai. Te i la ong te i doktor ïa nga ong, phi te mei te ban dih dawai phim lah shuh ban dih dawai namar kam ju ïarap. Namar ka la eh palat ne ka stroke jong phi bad kane ka jingdap shadem. Oh, phi don ka jingdap shadem bad ka stroke. Oh. Te i la ong ïa nga lada phi phin shu leh kumne, phin leit ban leh exercise, ban leit practice step man la ka step. Te phin sa dih ryngkat bad kane ka dawai. Te hangta hi phin sa ïoh ki jingkoit. Te tang shu la wan dispensary ba nga wan wad ïa ka dawai. Te nga la wan hangne shnong. Te nga la sdang ban leit leh exercise man ka step nga shu leit nga shu ïaid ngam pat lah ban mareh ma. Nga shu ïaid man ka step nga ïaid da san raw hynriew raw nga la ïaid ïa ka madan. Te hadien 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 katu dap shi haduh shi snem nga la ïa im ha ka jingleit ban practice step man la ka step te suki suki nga la poi ïa ka madan nga la lah ha i 25 raw tu madan. Hadien suki suki nga la poi ha ki 45 raw. Kata ba phi mareh ne phi ïaid ne? Nga la mareh. Te tang shu la dap shi snem nga la poi ha ki 45 raw. Te ki don tu khun jong nga ba leit marathon man la ka sngi katba don jingleit marathon u la leit. Te u ong ïa nga ong mei, mynta te haba phi la ïa kata ka madan phi la lah ban ïakhun haduh 40 raw ïa katu te. Sngewbha mynta ïa ngin ïa leit sha Mawsynram ka don ka jingleit marathon. Shapoh Mawsynram te 21 kilometer ong. Ong nga te khun de ngam pat lah ban leit ïa kata ka 21 kilometer. Ta u ong te u khun ong, eh mei, tang ban ïa leit ban leh exercise te. Khnang ba phin long mlien ki kjat jong phi. Te tang nga kohnguh ïa uta u khun ngi la leit. Te ngi la leit ïa kata ka 21 kilometer sha Mawsynram, ngi la leit marathon sha ta Mawsynram ïakhun bad ki ba 35 snem. Te nga la wan ba saw. Ni, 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 te hadien kata ha ka 20 tarik ngi leit Mawsynram, te 25 tarik ong biang khun ong, ïa mei ngin ïa leit biang shatai sha Polo ka don ka jingpynmarathon kata ka Good Friday ba ki ong. Te ong nga te khun te ngam lah shuh ban ïaid ngi kjat te ngam lah ngam ju leit shuh tang. Em mei ïa ngi long kumba phi leit ban practice te. Ka mut de to nalor ba phi la pyrshang ngan knieh ktien khyndiat mo kong. Ka mut u khun jong phi ruh de uwei na ki nongai mynsiem kein. Okay. Sngewtynnat bha. Te 25 tarik hata hi u bnai ngi la leit biang shatai sha Polo. Ta bad ngi leit ïakhun bad ki ba 35 snem. Te ïa ka 10 kilometer. Te ha kata ka por nga la wan ba ar. Nga wan ba ar te nga la ïoh ïa katu ka kop kaba don hangto. Te nga la ïoh bad medal, nga la ïoh bad medal bad ka kop. Te bad ka pisa ruh nga la ïoh 20,000. Kata ka mynsiem jong nga ka la khih khih hangta, ka la sngew dap jingkmen. Nga kwah ong nga te ngam ju ïehnoh shuh ïa kane ka jingleit marathon, ngan leit beit man. La sngewbang ma. Nga la sngewbang ban leit ban ai mynsiem ïa ki khynnah ruh. Te hangta ka don biang ka jingleit marathon shatai shapoh Sohra. Te ngi la leit shapoh Sohra. Ngi la leit ïakhun bad mynshuwa ki ong ka don ka tikri tymmen ma. Tang ba ta ka sngi tang shu la poi ma ngi ta. Ki ong o kata ka tikri tymmen te kam don shuh. Te ngi la ïa shu ïa mareh noh bad ki khynnah ba 18 snem. Te kata ïa ka 21 kilometer. Ta tang la wan ba saw bad ki khynnah. Oh. Te hangta pat ngi la dep na Sohra, ngi la leit biang shatai sha Kewhati. Ngi leit sha Kewhati ha u bnai, ha u snem 2020 ngi la leit sha Kewhati. Ngi leit shatai shapoh Kolkata. Te ngi la ïoh bad ki ba 50 snem, nga la wan ba nyngkong. Ade. Ha Kewhati ruh bad ki ba 35 snem, nga la wan ba ar. Oh. Te hangta hadien pat ha u snem 2022, ngi la leit biang sha Kolkata, sha Kewhati, Kolkata ruh nga wan ba nyngkong, sha Kewhati ruh nga wan ba nyngkong. Te ngi la leit shaduh shatai shapoh Khumtai ruh hangne 2023. Te ngi la leit marathon shatai shapoh Khumtai ki ong. Te kaba dei shaei kata ka shnong? Sha Khumtai te ka dei shatai shapoh, dang jngai na Kewhati. Oh. Ka la dei ka jaka kut jong ka Assam. Oh. Te nga ïakhun ïa ka 25 kilometer, te nga la wan ba nyngkong. Te hadien kata ngi ïa leit biang shatai shapoh Tura. Namar ka don ka jingpynmareh ka dap, ta ka 50 snem ta ka center hangta ma. Te ki sa khot ong ïa wan ban ïa mareh lang kito ka 50 kilometer. Phi lah ne ym lah ong, oh, lada ngam lah ruh, lada kwah sngewbha te ngim don ai ei ei mynta ong, lada ym ai ruh ngan leit mynta ban leit ai mynsiem ïa ki khynnah. Te ki la khot te nga la leit. Ïa ka 50 kilometer te nga la leit ban ïakhun bad ki khynnah. Te nga la wan ba saw ïa ka 50 kilometer. Te hangto ngi naduh snem 2019 nga la leit shatai Bombay, nga la ïakhun ïa ka 42 kilometer. Te nga la wan ba nyngkong. Sha Mumbai. Ha. Ta ha 2020 ngi leit biang sha Bombay. Nga la ïakhun biang ïa ka 42 kilometer, nga la wan ba nyngkong. Te ha ka snem 2022 ruh ngi la leit biang sha Mumbai, nga la wan ba nyngkong. Bad shatai sha Kolkata ruh ngi la leit biang, te nga la wan ba nyngkong. Te nadien kata ngi la leit biang hangne 2023 ngi la leit biang shatai shapoh Bombay. Te ngi ïakhun ïa katu ka 42 kilometer. Te mynta mynshuwa ka 42 kilometer ba nyngkong nga wan poi 4 kynta 51 minit. Te kaba ar ha Bombay nga wan poi 4 kynta 45 minit. Te ha ka 2022 leit ïakhun ha Mumbai ïa 42 kilometer nga la wan poi 4 kynta 31 minit. Te hangne 2024 pat nga la leit ïakhun biang sha Bombay ïa ka 42 kilometer nga la wan poi 4 kynta 28 minit. Ngam sngewthuh shuh ban ong kumno namar balei ba nga sngap ïa kata ka jingïathuhkhana jong phi. 4 kynta phi mareh. 4 kynta, ba nang nyngkong. Long ha kita ki jingïakop, long ha kawei pa kawei ki jingïakop phi mareh beit la kumno 4 kynta ka mut la tam beit. Okay. Kita kaba kham heh ka meter. To ngam lah khlem da thap kti ïa phi namar ba, ban ai ka jingthap kti namar balei ba. Lada ngi pyrkhat teng teng ngi kum ki briew nga sngew teng teng da mareh tang 15 20 minit ruh ani. La pher bad dur bad dar te phi. Thait te. Te hynrei phi pat, to ka jingïaroh kaba khraw ne kaba khraw tam shisha na ka jingïaroh ïa phi namar balei ba kata ka mynsiem kumba phi la ïathuh mynne ba nyngkong ka sdang kumno kane, ka sdang dei namar phi shitom ha ka met. Te kita ki doktor kiba phi leit shim dawai ki ai jingmut ïa phi ba kan bha shibun eh ba ryngkat bad ka dawai kaba phin dih dei, leit exercise. Te pleng pynban kane ka jingleit leh exercise jong phi, ka jingleit mareh jong phi ka la pynlong noh ïa phi kumne kaba phi long te. Te nga sngewtynnat bha ban sngap ïa ta jingkyrkhu jong phi kong. Te kumban kyrtiang dien pat khyndiat ha kaba ïadei bad ka por kaba phi dang samla mo. Te hato kane ka jingshitom ka la ban lypa ïa phi naduh ka por ba phi dang samla ne ka dei kaba dang shu jia shen lane kaba dang shu mih shen ne? Bad ha kito ki por phi la don kata kajuh kata ka jingsngewtynnat ban leit mareh ne ha ka por ba phi dang samla ne kane ka kumba phi la batai ba ka dang shu sdang shen hi ne? Nga ba dang khynnah te tang ïa ka football te nga shait ban. Oh, phi leh ka football. Oi. Lada ap bak ma nga te. Adi. Ïa lada ka football te kam ju rung hapoh kor. Kam shu skhem beit ïa. Skhem beit. Adi. Khlaiñ beit rukom speed ban mareh te. Te ta ka daw phi tip haba nga tharai ym dei tang ma nga marwei namar ba mynne mar shen ïa phi mynta ha ka por ba nga ïakren phone bad phi nga ïohsngew ïa ka sur nga ong, 76, 70 tam snem mo. Long kata ka rta 70 snem tam. Ka sur pat ka dang wan kato ka sur jong ka jinglong, nong kumno, ka jinglong rangbah te lane kiti ki rta kiba 40 mo hapdeng. Te hynrei te ynda la peit pat ïa phi long da kaba burom. Nga hap ban ai shisha ka jingïaroh ïa phi namar balei ba phi long ka nuksa ong noh kumne. Namar ba teng teng hooid ïa ka jingim jong ngi kum ki briew ngi mad ïa shibun ki jingeh bad ki jingpang mo kong. Hynrei lyngba ka jingkilan pat ïa kata ka met mo, ka pynjah noh kein ïa kita ki jingpang dei. Te ngi sngewtynnat bha kata ka dong ka bynta kaba sdang jong kane ka jingïakren ka la pynsngewtynnat lypa. Te ngin ïaid sha kawei pat ka bynta ba kata ka long ba nga kwah ban buh jingkylli kumne, hato na ka liang ki khun jong phi ruh ki don ïa kane kajuh jingsngewtynnat ne hato dang dei beit tang ita iwei hi i khun ne iba sngewtynnat ban mareh? Ki khun jong nga te mynta te la don ki khun kiba ïa bud ïa nga, kawei ka khun nyngkong ruh la pyrshang ban leit leh mareh shatai shapoh Sohra shapoh Lor ruh. Bad uwei u khun ksiew. Khun ksiew ruh la da leit mareh ma nga shatai shane kham hajan hajan u la leit. Namar ba um pat don por ba dang leit pun u leh. Te mynta ruh un sa leit hi ha Polo ban leit mareh shi mynta ha kane ka 3 tarik. Oh, jong u bnai ban wan mo. Bad ka khun bad i khun ksiew jong nga ruh. Kin sa leit shi mynta biang. Ka mut ha kane ka international marathon ka ban long ha Sohra phin dang ïoh ban ïashim bynta? Dang ïoh. Oh, phi dang ïoh. Dang ïoh. Mynta nga dang ïoh ban leit shi mynta shatai sha Nongpoh. Bad hatai hapoh Sohra. Shuwa ba nga sa leit hapoh Australia. To, jait ba phi la mait phang ïa kata mo. To ngin poi sha kata ka bynta. Pan Pacific Masters Game ka ban long ha Queensland, Australia mo. Te kumno phi, ha kano ka rukom phi ïoh jingtip ha kaba dei bad kane, hato na ka liang ka sorkar ne na ka liang ki briew kiba dei peit ïa ka tnat ïalehkai hapoh India ne hapoh ka jylla ne, kumno, ïathuh ïa ngi khyndiat kong. Ïa kane ka jingïalehkai ba ki la ong naduh la tapoh ka jaka Australia te ba ki ong lada leit shata hapoh Australia phi dei ban leit na ka bynta jong ka ri. Oh, ïa ka ri mo. Oh, dei ban ïakhun na ka bynta jong ka ri India. Bad ïa ka don Meghalaya te phi la jop barabor. Te ka Meghalaya ruh phi la rah barabor. Te katba leit ïaleh ïa ka Meghalaya ruh sha Bombay mynshuwa ïa ka 2019 ngi la wanrah ïa ka jingjop. Te nga wan bad i kong u Tlanding bad nga. Te ha katba nga leit ban ïakhun ïa ka Meghalaya bad ïa ka ron Meghalaya ngi rah barabor ka jingjop. Te mynta ki la phah noh da ka, te pud da ka sorkar tharai ba ki phah bun leit shatai shapoh Hyderabad. Ki ong lada phi dei ban leit shapoh Hyderabad ki phah na ka sport. Te lada phi jop nangta ka dei ka final ba phin leit ban ïakhun shapoh Australia ba phin rah ïa kane India khnang ba kane India kan phuh kan phing bad kan phyrnai ha baroh ki liang. Sngewtynnat bha ba ki don ka jingkyrmen ha phi te. Bad kane kajuh ka khubor jong ka jingkyrmen bad ka jingai mynsiem ruh nga kwah ban pynshai ha phi kong ba ngi ngeit skhem ba lyngba ka jingïoh lad ka jong phi ban leit ïashim bynta shaduh shapoh Australia dei. Te ai ba U Blei un don ryngkat bad phi bad phin ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ ba phin lah ruh ban wanrah ïa kata ka kop ma ka jingjop. Lah beit ma kong. Nga sngewtynnat bha ïa ka jingïoh lad ban ïakren bad phi namar ba nga sngewthuh ïa kata ka ktien phareng ki ong ka energy ka bor kaba don ha phi dei. Ka mut ba kano kano ka kam kaba phi leh em phi dei ban jop beit. Kata ka dei kaba sngewtynnat bha kaba ai mynsiem bha ruh ïa nga ruh kajuh ka por kein. Te to ngin ïa shu shu shakhmat bad kane pat dei ka long ba ha kaba ïadei bad ki kam ki jam kiba phi trei phi ktah. Nga te jingtrei te ngam ju shong thait nga rep nga leit thung phan nga leit buh kti pynthor. Te katba don sha pynthor nga lang pali nga thap rot nga prat phlang. Nga leh na dong sha dong katba don ki jingtrei nga trei lut. Lada don ki jing ban thoh ding nga leit thoh ding nga leit kit ding. Ban leit leh ïa kiei kiei ruh katba don ka jingtrei nga trei lut na dong sha dong. Naduh ba nga dang khynnah nga trei shitom haduh katta katta ka jingtrei shitom jong nga. Ka jingleit ngi mynshuwa lei sa ym pat don mano mano hane ka pyrthei ma ba ka dang dei ka ba ngi pat lok ïoh kali pat ïoh hane ka shnong. Te ngi dang ïaid kjat leit ïew ngi leit shatai sha Mawphlang sha Mawngap. Ngi leit da ka kjat. Da ka kjat. Ta ngi sa long ki long kmie ba ngi dei kiba duk. Te ngi leit die phan ngi shu leit ïa pli. Pli bad katu phan die tympew. Ki pu phan dieng kitu ki jatele ba ong. Ta ngi leit shaduh shatai shapoh. Shapoh Mawngap. Ngi leit da kjat ta ka um da um ba katno katno ruh ngi leit kit ïa lang kait khun. Ngi kit shi khoh shi khoh. Ta ka um jong nang hane hane ngi ïaid la ka ïaid. Ban thied ïa sohbon um pat ïoh ta ki por ba dang don jinglong khynnah jong ngi. Ba dang don khun ma nga. Sohbon um pat ïoh ban sa jaiñ ngi shu tih hi na tu u kynbat na lum. Ngi sa shoh bad ngi sa jaiñ. Oh, mynta. Don sih ba kumta ruh. Hooid, ki ngi ha ka por jong ngi mynshuwa ka long kumta. Mynta te la shitom hi ma. Pisa ruh shi pih ngi la leit siew baroh katba don ha ïing ngi la thied lut ngi ïoh lut baroh khoit. Ka pyrthei tu ka por ka dang tad tu ma. Lada don shi tyngka lei te sap ti khun ngi la ïoh lut baroh. Ka dei kata nga sngew ïahap bha namar ba nga kynmaw ïa i la jong ruh. Shi na ïa la ïoh ktung 1 kilo. Tu ka por te ki suka ki na ïa. Mo. Kumba phi ong lei te lada ba don shi tyngka te ka mut la ïoh na dong shi. La ïoh bha hi mo ki. La long kumba la don 1 lak mynta. Shisha te. Ka dei. Ka dei, ka dei kata ba phi ong. Dang jynjar ban ïohi ta ka pisa 100 jynjar. Tang suki, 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 suki sa la hadien, hadien katba dang ïaid ki por sa nang ïaid. Te ngi sngewtynnat bha kong namar ba la long beit kumba phi ïalam ïa ngi sha kitu ki por mynbarim. Kiba ngi donkam hi ban tip ban kynmaw mo. Namar ba kumba phi la ong mynne ba phi long shai ta i briew ba trei shitom. Bad ïa kane la ithuh hi ruh phim donkam kong ban, nga itynnad ïa kawei ka, ïa ka mynsiem jong phi kumba nga la ong mynne bad kane kam donkam eh ïa phi ba phin pynshisha hynrei kine baroh ki la pyni lut. Mo ba phi long ita i briew ba trei shitom. Te kumba nga la ong mynne nga ngam lah ban pynpaw shisha kata ka ban ong ban khlem ban ai kata ka jingïaroh ïa phi dei ka mut ka nga sngew ka long thylli. Te phi dei hok shisha ban ïoh ïa kita ki jingïaroh katkum ki kam kiba phi la leh kein. To ngin phai biang sha kawei pat ka bynta ba kata ka long ba ha kaba ïadei bad ka jingpynkhreh jong phi. Namar ba ngi tip ba phin leit ha u bnai uba 10, 25 tarik. Dei? Dei. To kumno ki jingpynkhreh, naduh ka bam ka dih ka thiah ka dem kata ka jingpractice ma kaba ki ong. Ïathuh ïa ngi khyndiat ha kaba dei bad ka rukom practice. Ha kano ka rukom ka ïapher na kiti ki jingïakop kiba phi ju la ïashim bynta bad ka jingpynkhreh jong phi na bynta kane ka final kaban long ha Australia. Ka jingpynkhreh jong nga mynta ka liang ka bam ka dih te nga duna kein ba ngam pat da don da ka pisa kaba ngan thied ïa ki tiar ki bu man mai kham ki dam dor. Ka dawa mo. Ban pynkhlaiñ ïa ka met re. Nga shu thied malu mala ka ïoh eh na poh ka ïing, na ïing. Ka jingpynkhreh jong leit ban marathon te ka la donkam ki ne ki tiar ki jingbam kiba bun ba bun bha. Lada ngi khlem pynkhreh kito ki tiar ban pynkhreh ban bam ban pynkhlaiñ ïa ka met. Haba ngi leit ban ïakhun hangto ngim lah ban ïakhun. Namar poi ha shiteng lynti ngi la tlot. Bad lada ngim pat tlot bad kine ki jar ruh ngim lah shuh ban rah. Namar ba ki ïaleh noh ban ngin kynthih hajrong ngim lah shuh. Ngam hap ïakhun suki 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 suki. Lada pynbiang katu ka jingbam ban pynkhlaiñ ïa ka met. Te long lada long op katno katno ruh ngim lah ban kynran dien namar ngi leh ban tur shaphrang. Nga ka por ba nga nang ïakhun haba nga la sngew tlot ïa ka met ba nga la sngew ba ani ngam lah shuh ban ïakhun tang ba nga ong nga pan bor na U Blei, nga ong U Blei un ïarap ïa nga, lada ïarap U Blei ngam don jingthait, ngam don jingdrem hynrei ai ba U Blei un ïalam ïa nga ba ngan poi sha ka thong. Te U Blei u ïalam beit ïa nga ha ka thong, ngam don jingthait, ngam don jingdrem haduh ba ngan dang poi ha kata ka jaka kaba nga thmu. Ka jingleit marathon bad ka race kaba mynta ka ïapher. Ka race te ka marathon lada ngi shu ïa mareh kumto hato mada hato ka surok te da ba thait ruh ka ba kham suk namar ba ngin shu ïaid suki suki noh ruh kam lei lei. Ha ka race te lada phi duna ka bam te sumar shu ong wei alai te ym dei ba phin shu mareh kynjop kynjop shin ba la ong wei alai phi ai race beit wut. Haduh ym da poi ha kata ka jaka kaba la thmu. Namar ki bun kiba khlaiñ te mo. Oi, ki briew ki don tang kiba khlaiñ suda. Lada phin pyntlot ïa ka met tang shu ïakhun kumto da dei ban ai wut. Ban pynspeed beit ïa kiti ki jat. Lym da kumta te phim lah ban ïakhun ban poi kata ka thong. Namar ki ai kaba 400 meter. Ïa kaba 1500 meter. Bad ïa kaba 3000 meter. Bad ïa ka 5000 meter. Bad ïa ka 10 meter, 10,000 meter. Te lada phi khlem pynbit bha ïa ka met te, ban bam, ban pynbit pynbiang ïa ka met, ban pynkhlaiñ, ngim lah ban ïakhun ban race. Ka race te la dei ka race shisha. Marathon phi dang long te lada phi ïeng ruh phin sa ïakhun biang ta shisien. Ha kane ka race te phin ïeng phi shiphang kiwei pat ki la poi. Ki la poi sha kata ka thong. Te nga ngam lah shuh ban beh namar ka dei kaba jan. Ka race te ka dei kaba eh tam ka jingïaleh marathon. Ka jingïaleh. Nga la leit shapoh Australia te nga la tip ba ka dei kaba eh tam ha pyrthei baroh khoit. Ka jingleit ïakhun. Kham suk kaba leit marathon ïa kaban leit ïa mareh ïa ka race. Hooid. To, te kum ban shu pan jingmut noh na phi kum iwei na kita ki riew shemphang. Ngi lah ban ong mo. Namar ba ngi i ka ha ki lad pathai khubor ba ryngkat ryngkat bad phi ngi don ruh ïa i Bah Bening. Iba long iwei na ki samla rangbah iba la paw bha ha kiti ki por. Namar ba i ruh i don ïa kajuh ka kam kaba phi leh dei. Te kum iwei na ki longkmie mo, ki riew shemphang. Te kiba kum kiei kita ki jingbam, ta ha ai jingtip ïa ngi khyndiat, kiba kum kiei ki jingbam kiba phi Nga te khun ïa kata te ngam tip ïa ngi kyrteng ba nga shu ïoh ïing sa shu thied, nga shu ïoh ïing sa shu thied. Ngam tip kyrteng re. Te ba mut hap ban bam ki jingbam kham bha ki mo. Ba kan neh beit ha ka met. Dei. Te long to ngan shu ban noh ïa ita i jingkylli mo kong. Haba phi bam ïa kiti ki jingbam, ka mut kiti ki jingbam ki ai neh sah beit. ha ka met jong phi bad kat haduh ba phin da dep ban mareh? Em, ha bam de man ka sngi te ka la neh hangne ki thied, hangne ki la ai bor, ka la shong tynrai. Lada ngin leit mareh, la sa shi taïew ngin leit ban ïa mareh ho. Te phin bam mynta te ngam ïoh bor shuh. Ka bor hap ban bam lypa naduh ki taïew ba mynshuwa. Haba la wan ban practice kumtu ngi dei ban wan bam. Wan dih shuwa ka um, um thnam. Bad ngi sa dih sa bam sa kata ka jingbam. Phi bam bun ne, phi bam kumno, da ka jingthew ne, kat ban biang ne, da ka jingantad ne? Em, shu bam de tang ka ban biang. Kat ban biang. Namar ba ki ong ba lada bam palat pud, lada bam palat kam long, kan sa long lyngngeit. Bad ruh kan sa pynkhia ïa ka met dei. Te nga sngewtynnat bha ïa kata ka jingïathuh jong phi. Te kane ka jingleit mareh kane ka race ruh nga ngam pat tip. Tang ba da i Sir Bining i la wan ban ïalam barabor ïa nga ban ai training ïa katu ka, ïa kane ka race. To i ba ïa baroh, ym dei tang ïa nga, dei ïa baroh kiba leit ïa kane ka race bad ka marathon ruh u, ma u i wan hikai na bynta jong ngi. Nga la ïoh lad ban ïakynduh ïa i shisien ha Polo. Te i dei iwei na ki samla rangbah iba sngewtynnat bha, iba ka jinglong jingman kaba itynnat mo. Te iba kloi bha ban ïarap ruh. Nga la kylli jingmut na i. Sir Bining te i kloi wat la ngi shem jingeh ba ngim don pisa ban leit hangta, te i kloi ban siew na ka pla la jong. I kloi ma i te. Im ju bynnud na ka bynta kane ka jingïalehkai sport ka jong ngi. Namar u long u briew uba sngewthuh bad uba la shemphang ha kane ka liang jingleit ban ïa marathon. To kumba ngi la tip mo ba phi phin pyndep ïa kata ka jingïaid lynti kaba jngai ne kaba jngai tam kam shu ong noh shuwa pat ka ri jong ka pyrthei te mo. Te ïathuh ïa ngi kong khyndiat ha kaba dei bad ki lad jingïarap namar ba kumba ngi la ïohi man ha kine ki sngi ki taïew ba la dep bad ki bnai ruh mo. Ki la don kine ki nongmihkhmat jong ngi kiba la ai kita ki lad jingïarap ïa phi. Te ki don ki riew paidbah ruh kiba la wan shakhmat. Bad kane ka long ka bynta kaba sngewtynnat bha ba ong noh ba ngi sngewsarong ba ki don kine ki briew kiba kylluid shisha kata ka mynsiem, kiba kloi ban noh kata ka jingïarap. Bad nga ïaroh ruh ïa kiba kum kita ki jait briew. Bad kane ka ha kajuh ka por ka long ruh ka jingkyntu mo, ba lada ngi don ha ka jylla ïa ki briew kiba kum ma phi, balei ngim kner? Ngi dei ban long kita ki briew kiba kylluid mynsiem kiban ai kata ka lad jingïarap mo. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat ha kaba dei bad ki lad jingïarap ba hato phi la ïoh na ei dei na ka sorkar ne na kino kino ki bynta, hooid ba lada ngi la ïohi ïa kine ki sngi ruh ïoh ki don pat kiba na shadien kiba ngim pat tip mo. Phi lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat. Em, ïa kaba mynshuwa te ngim pat ïoh ei ei nga na sorkar. Tang ban ïarap ïa shimet jong nga te ym pat ïoh. Tang mynta ka sien ba ngan leit shatai shapoh Australia te ki la ïarap ïa ka bai ïaid, bai leit bai wan. Te ïa ka bam te ka dih. Na ki LMA ruh, na kine ki LMA, na kine ka thaiñ ka dong ka jong ngi te kin sa ïarap hi hadien tharai. Em, tharai ruh nga da kyrmen ba kin sa ïarap. Hynrei kiwei ki lah ban ïarap sa ong LMA jong ngi, em, ju ïarap. Te un sa ïarap hi ma u ruh. Kyrmen mo. Kyrmen. Ba uta u MLA jong ka thaiñ ruh, hooid lada i MLA ba don burom jong kane ka thaiñ hangne hapoh Mawkyrwat lada i kane ka khubor nga tharai kumba phi ju long u briew uba kylluid kata ka mynsiem ban kner ïa ki lad jingïarap na ka bynta ki khun hapoh ka constituency hi baroh kawei, phin long uwei ruh na kita ki nongsynniang baroh ba na ka bynta i kong Kmoin mo, i ban pyndep ïa ka jingïaid lynti sha kawei pat ka ri sha Australia mo. Te to nga kwah ba phin pashat khyndiat khynsoit ha kaba dei bad ki jingai mynsiem lane ki jingkyntu kynpham na ka bynta ki riew rangbah, ki samla, ki khynnah ne kino kino ki briew ha ka bynta jong ka jingim. Khnang ba lada ki don ha ki jingpang jingshitom ne lada ki don ha kino kino ki jingeh ruh hynrei ba kan pynkynriah noh ïa kata ka jingmut jingpyrkhat jong ki ba kin pyrkhat ba kin ñiew tang tang ïa kata ka jingpang jingshitom. Te kaei kaba phi don ban ong na ka bynta jong ki? Nga te na ka bynta ki longkmie ki longkpa ruh nga ba kito kiba ïoh ïa ki jingpang jingshitom. Nga shait kyntiew barabor ba ei mei, ei kong, ei bah, lada phi don ka jingpang jingshitom phi ong haba nga dih dawai ruh ngam lah. Kam ïadei. Te nga ong Ma phi sa dih bad ïa ka dawai bad phin leit ban pyrshang ban leit practice step man la ka step. Lada phim lah ban mareh ruh phi ong, ki ong ngam lah ban mareh, ong, lada phim lah ban mareh ruh shu leit shuwa nyngkong phin shu ïaid shuwa, hadien hadien phin kynthih khyndiat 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 khyndiat, suki suki phi la lah ban mareh. Te la phi la dep ban mareh kumto te ka jingpang jong phi suki suki kan sa jah. Kan sa jah. Te khun samla ruh nga ai mynsiem barabor kumta hi. Kiba ïoh jingpang ruh nga ong kumta phi dei ban leit practice step. Namar ba da ka jingleit practice jong phi marathon ka jong phi ka dei ka dawai ba ban ïarap na ka bynta ka dkhot met ka jong phi. Ka dei. Bad khamtam na ka bynta ki khun samla nga ai mynsiem barabor ba wat la nga long ba la tymmen ruh nga kwah ba ai ba kine ki khun samla da ka jingleit ïaid lynti ka jong nga, ki khun samla kin sa long kiba shlur. Kin kwah ban kin ïohi ba nga peit wat ba i mei i ruh i la lah ban leit ban mareh shim bynta kylleng ki jaka. Te sa ma ngi lei te kumno ngin shong ngin shu ïathiah sah ha ïing. Te ngi ruh ïa ngin leit ban practice step noh khnang ba ngin ïoh ka jingkoit jingkhiah bad ngin lah ban poi hi kylleng kylleng kum i mei i. Kawei ruh nga kwah ban ïathuh ruh ba hangne ki por kiba sdang ban ïaid lynti jong nga ba leit ban marathon te ngam pat don pisa, ngam pat don ei ei tang ba i Bah Gerard i la ïalam nyngkong ïa nga, i la shu ïarap ïa ki pisa ki plan ban leit shatai shapoh Bombay ruh. Te bun ki LMA ruh ki ïarap khyndiat khyndiat tang ba kim dei ba ka dei kaba la lut bun kaba lut te ki dang shu ïarap khyndiat khyndiat, LMA ruh ki ïarap hi. Kine ki rangbah ruh kine ki MDC ruh u kloi hi ban ïarap tang ba tang shu ïathuh nga, nga leit hangta hangta. Da don 1000, 2000 ruh ki la shi te na pla. Ba ki heh heh shim shim ma leh ban leit ban dih sha. Te bun kiba ïarap ki rangbah ai shi mar khyndiat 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 khynsoit da khlem don ki rangbah ba ïarap ïa nga. Mar khyndiat khyndiat bad kine ki MLA ne ki MDC ne ki rangbah. Te lada khlem don ma ki te ngam shu ju poi shi ei shi ei namar ba nga long ka briew ba duk te nang nang ngan ïoh pisa. Tang ba khamtam eh te uwei u rangbah na Shillong. Te uto te ba nga leit shi ei shi ei ruh katba ngi leit ïa ka bai train, ïa ka bai airplane bad ïa ka bai rail ruh i la kloi ban ïarap. Na ka bynta jong nga te i la ïarap shibun bah ito iwei i rangbah na Shillong. Ïa kata ruh U Blei u nang kyrkhu, u nang kyrkhu ïa i, i nang lah ban ai dawai, ai da shin ïa kito kiba pang ba shitom ruh. Ngam tip kyrteng tang ba nga shu ïathuh kumta. Namar ba i la kloi te ha bun ki liang ki jingïarap na ka bynta ka jong nga. Namar haba nga don na pdeng ki jingjynjar u kloi ban ai mynsiem na ka bynta ka jong nga. To ngi sngewtynnat mo bad ha kane ka por nga kwah ban shim ruh ïa ka bynta ban ai khublei kyrpang ïa ita i riew rangbah mo iba long i nongkyrshan ba radbah na ka bynta i Kong Kmoin iba ju kyrshan na ka por sha ka por man ba i wan ban ïathuh lane ban pyntip ha kaba dei ba jingïaid lynti jong i, phi kloi ban long uta u nongsamaria babha ban ïarap ïa i. U Blei u nang kyrkhu bad nang ai shuh shuh ïa phi ka met kaba shait ba khlaiñ. Bad nga tharai na ka liang jong i Kong Kmoin ruh i kitbok kitrwiang kata hi kajuh ka rukom ba phin ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ mo. Ha kaba i nang lah ban trei ïa ki kam kiba bha. Bad kajuh hi ka jingkitbok ka ïaid sha phi ruh kong. Ba hooid wat la hapdeng ka jinglong tymmen 76 tylli kita ki snem ruh. Hynrei phin nang ïoh pat shuh shuh kein ïa kata ka bor mo. Kam mut namar ba ka rta, ong noh ka rta ka dei tang kita ki dak jingkheiñ. Ki ong mo. Hynrei ka bor met pat kata ka jingkhlaiñ, ka jingshit kata ka mynsiem napoh. Kata kaba pynlong ïa phi ba phin long kita ki briew kiba khlaiñ bad kiba ïai leh ïa kita ki kam kiba phylla phylla kein mo. Namar ba balei ba nga ong ïa kane em kong, namar ba lada nga peit ïa phi bad lada haba ngi ïanujor bad ki briew kiba im sha kiwei pat ki bynta mo, lada ki long ha ki nongbah lane ha ki bynta kiba long kyndong ruh, 70 snem tam ka mut. Hooid. 76 snem tam dei ka mut ka bor met ka la nang sdang tlot. Kata ka jinglong pisa mynsiem te. Hynrei ha phi pat ngi khlem ïohi re kata. Bad kane ka long ka nuksa kaba bha tam. Te Ngam kwah shuh ban bun ktien namar balei ba hooid nga sngewthuh kumba nga ong mynne kong phi long i briew ba bun kam. Bad nga burom ïa ka por ka jong phi, nga sngewkmen eh shikatdei ba phi la pynlait por khnang. Bad ngi la poi sha kaba kut jong kane ka program ka jong ngi, nga sngewkmen haduh katta katta ba nga ïoh kane ka lad ban ïakynduh ïa phi namar ba baroh shi katto shu i beit i kong Kmoin, i kong Kmoin. Hynrei mynta pat la ïoh ban ïashong kumne ma markhmat, te ka long shisha ka jingsngewtynnat. Bad paralok, kane ka long ka bynta kaba ngin pynkut noh ïa kane ka program jong ka jingïakren jong ngi bad i kong Kmoin. Bad nga ngeit skhem ba lyngba ki kyntien kyntu kynpham, ki kyntien ai mynsiem jong i, phin ïoh mynsiem bad kane kam dei tang ïa ki samla hynrei ki riew rangbah ruh ma. Ïa ki riew rangbah ruh nga ai mynsiem na ka bynta jong ki ruh ba kin nang ai mynsiem shuh shuh na ka bynta jong ki khun samla. Ka dei, hooid. Namar ba ngam lah ban siew kylleng na ka bynta kine ki riew rangbah ba ki la ïarap ïa ngi mynta ruh ba leit shatai sha Australia. Te mynta ki la ïarap bor ba hynrei U Blei u sa nang kyrkhu ka doh na ka bynta jong ki ruh. Da ka jingkyrkhu jong U Blei ma ki ruh kin sa nang lah ban koit ban khiah ka met ka phad ba kin lah ban kamai shuh shuh ïa ka jingtrei ka jong ki. Bad khamtam na ka bynta jong phi ba phi la lah ban ïa wan leh shitom haduh ba wan pynpoi na ka ïing jong ngi, wat la ka ïing kaba jor ruh hynrei da ka jingïalam lynti jong U Blei phi la wan ban ïakynduh lang bad nga ha kane ka ïing ka sem. U Blei u sa kyrkhu ka doh na ka bynta jong phi. Bad phi la wan phai ruh phin wan phai da ka jingsuk bad da ka jingkmen. Khlem don jingwit jingwah ha lynti syngkien khnang ba phi lah ban wan poi da ka jingsuk bad da ka jingkmen. Khublei shibun. Khublei shibun eh. Hooid, kumba phi la ïohsngew kong ba, kumba la ïohsngew ba i kong Kmoin i la kyntu ruh ïa phi ki riew rangbah mo. Ki longkmie longkpa ba phin leh ïa kane kajuh ka nuksa. Lada phim lah ban mareh, ïaid ïa ka kjat. Kam dei kaba eh, hynrei lada phi don kata ka jingthmu, to sdang shuwa na i barit bad suki suki phin sa poi sha ki bynta kiba kham heh bad shalor. Te kane ka long ka jingkyrpad bad ruh ha kajuh ka por ka jingkyntu na ka liang jong i kong Kmoin ba haba ngi kwah ïa kata ka met kaba shait ba khlaiñ ngi dei ban long ki briew pat kiba smat ba sting mo kong. Te kumba nga la ong mynne paralok, da ka jingïakren kaba lyngkot jong ngi ha kane ka por bad i kong Kmoin ngi la poi sha kaba kut jong kane ka program Ki Saw Aïom Ki Por. Bad nga ai khublei kyrpang ïa phi ki paralok ki bym ju klet ban peit ïa kane ka program bad nang ïai kyrshan ïa ngi da kaba phi ïai peit ïa kane ka program ka jong ngi ha kaba ngin wanrah sha phi ïa ki riew kongsan kiba pher ba pher ba phin ïoh shuh shuh ïa ka jingtip bad ka jingshemphang ha kaba ïadei bad ka jingim ka jong ki. Te lyngba kine ki jingïakren kiba lyngkot ngi la poi sha kaba kut sa shisien, nga ai khublei ïa ka por ka jong phi, khublei shibun baroh. Kine ki medal ba nga ïoh na poh High Surat kine. Kine ki bun ki medal kiba ïoh na. Kine na sa na poh. Na sa na poh. Laitkor. Ong la Laitkor kine ba ki mareh sipai. Te kine na poh, kane ka na tai na poh Bombay. Kine pat na tai na poh na tai na poh Kumtai, Kumtai. Ngam khlem ithuh nga, ngam kynmaw shuh ïa nga. Ka tylli baroh. Ka tylli baroh. Bun kiba na kylleng kylleng, na Turkey, na Kolkata, na Delhi, na poh Tura, na poh Mawlynnong, ki don kiba la pulong, na poh Kikewati, na poh Kumtai, na poh district Mawkyrwat, na poh ntu, na poh Mawkhar, ba nga la leit shim bynta kylleng kylleng te ine i bynta.